Hakane ka episode ka baladap ni layak mi. Tilda ubrio ru penyap ipar ubrio kamu ini ubrio ru unsha. Unsha unma de nyap. Wai long ubrio la debu tamo. Tin hang ni kan hapan syai kenyangi tarai menta kum. Hakane ka episode ka bamenta tu ngin yak mi. Kani lawan penyakap ba tu jing ong store gi benta gi ba shadian yang Bible ma ba ma tu kan tin ang ba kum ba kibet kum ta pin an. Amo penyap yegi we phiru pin hap ma ka jing sha penyap. Kala ban lon dan la ban pen poi setan ka Em ngin nim dai nyat e studio sta. Ndai long kani pede kalong ka ba ublei ubo ban regulate de. Ubrio num le mon ni kimlat kinum le mon ke. Kalong ban regulate kata te kindon skiwi pede ki long ki kendon ki ba inum la ka ban nyat jubor kum ta pe. Kala ban phe na ka we ka jat mrio ku jat mrio. Mo nomor kindon skiwi pede ki cap ki ba ubrio shim thmu te ban penyap brio khanang. Tin rai tang namar ba kata ka jingle ka jung u ka ku penyap mitai we te ki bahing ba sem tu ba penyap pede ki penhar kapun nai. Te boleh banya dai kata pede ba de pengkhaya lu kisnong ba kitu ki ba penyap kum ta kin like na. Te kata yang sai poi kam sedin te de halo jang kata kan rim mo ngai pi ngin mla banyat jubor kan nu kar komperkhan ya kai ka badan. Tas web store ngamtip kan dei na kalai. Nomor bangi Haka Good Friday ngi yarwai de yarwai pangkas nama jong Jesus. Te hang ni ong ba ublei ong ba ngin kumai omnes kmat bakat bala ini ker snama dan jing em. Te bina perkhat Haka Good Friday ngi yarwai pangkas nama jong Jesus. Te ka snama jong Jesus su ko de dak. Ka ba hang jing em jong ni ya. Ka ba ne kala Em la dengi poi pede show jisu te jisu IT la ka jong jing em ka jing ai ka jong u em kata. Ka jing im do ka jong u ka kut hading phna em. Undai long ba u sha LD bat penmi ya kasnam bat bunyap lo rin phna kum ka jing kenyam dai. Te ka tu kasnam ka jing im ka jong u ka penyo jing im ini ya. Ayo Ka dai sya kata ka benta kai. Ta kan syaki ni ki benta ki ba ekren sa khaman. Mune pan kan mau biang. Kadang ka benta ka bo ong mau kan yo abel. Ba kasnam jong para jong me ka ut. Wa bel ayam. Ka kasnam ka ut. Ka nga kani ka khndo ka ang man ngu ka snam para nya ka ut. Te ka ju ka kom perkhat la ban apply ka tai ka kejap jong di na Jesus Christ pas snam jong Jesus Christ ka ut. Ngin la man apply kum ta. Minum la ma. Namar ka ya pher ka kom. Ai pher ka kom song thu kan. Hang tai ke dei bet ke jing penyap brio. Ndai. Hau ka khanau ka nyo abel. Dan poi show jisu to kan dei ke jing penyap brio tambah ka bala kelan ka bajerwit bah. Yam. Tendai kata ka jing jirwit jong kata pa de. Kan numla ya ka ban kiar sharut ya ka jing long jong jisu kum ujing kenya. Tai pherang ta kan. Namariu jisu ru ladangi puli kum gospel jing unis. La ong yu bulong khunang brot jong ublai. Te kata kla ayar ko de kar kom perkhat kan. Te nginum Na yakhle ka ni ya ka kan thi nang ni satai. Tong ka ke ki bang siwan lam ne kum tu tiak tu ka jing bisyar ka jong pilat ka longut ba. Ki brio kim sung thu ya keren ya ka Te boleh hong mi Islam te kamu tahu mi nyok ka juk bai no. Te kini ki brio ki challenge boleh no. To da poi kitu dekat ban remo itu inlong haka dor jong peti khnang ban ai jing kai kini ki khna bikin sung thu. Bat ingi kirang bar mo jaru bapen mi ya kasnam ubrio. Da ubrio kan en sapen mi ya kasnam jong uru na ba haka dor ublei la thau ya ubrio. Ke image of God ne. Ka dor ka jong ublei la thau. Te wat ya le kai ke. Ya ka jing em ka jong ubrio. To ka dekat ke banyo te mo phi tu da nang kha tu da nang roi tu da pen mi no bon usumbai hak perthai bat tu da pen bon haka hang ni ro khu biang ta kai ke bangi i na kani ka thup kantin hang ni na du ka te dekat ko ni kong ko nyu ka long bas dang da ka jing ku keren chpang ka jing umbrio pun kot da ka jing khu tu mo preng jo kini ki jing ku phin roi wa ye le kai ka jing umbrio lakir da ki jing khu nas dang hang ni kot Hapadeng pada wa ile kai ai da ka hukum ka syai wan wa ile kai te bukan jing umbrio nomor kadon ka bainong ka bawun ai
kata kalau kajing bu bet berhenti kajing ublay tetapi Asyik betul dia. Keren sedang lagi jengker ku, kut ini bentar dekat banyo jengker ku. Ini bentar ar teh, ar kini ki belum kunjuk. Imat don ni imat ini ar. Nomor sini sekhmat lagi don ki ar. Aku pernah ba ar, kedap ko om pernah ba ar, tata. Ini ar don ni em kam tadi ya kam ta minum dah kam ta rei long kani pada long kata kar kom itu kana teh kebelas sedang lagi jengker ku lawang rak pada tu ke bentar jong tu ka badai kajing embrio ke baik kasna minum de bele nginum de ban bam bat ya kajing embrio nginum de ban sim no ya ka deh para brio kan teh babu itu kalau regulate ya tu teh kana bukan num sakama syuk pada kajing mut jeng perkhat jeng kibrio syakani ka regulation wan rak biang kajing kerku kan teh kata kalau ka beauty lani kajing internet jong kani ker kombo jeng tho ni banda pej ini kalau baik ba kabor kajong ublay kadan be akhman sing bula kerku kamut kaya ini kan kam dekut kan tangi jam ka paragraf babut mo ti hakani paragraf babut pe ka keren bi thik tangi kanika jutang mo ngadangi phai ni na dekat ka pra ublay ulai thu haunuwa ba ki khun chendang jong u lembat u ong ka dekat ka khandai hakmi te manga nga penlong scam yala ka jutang bat phi bat usumbah jong phi ru hadin jong phi anta ka dekat wish ho bat lem bat ki kenja ba imbaro ki badon ringkat bat phi bat ki sim bat ki jingri bat ki kenja marat baro ka perthai ki badon lem bat phi nadu kitu ki ba lami no na kata ka yingling hadu ki marat ki marang ka perthai baro ka jutang kam dai tang bat nuwa phi jong ka jutang bat baro ki jing im ki ba yami lang naka yingling Iki benang roy benang wan bro. Kataru ublay ongan penlong scam yala ka jutang. Tu bengin iPad cakmat. Pada Dengan ripen im. Ripen im yuno. Kejutang ban barki merat ru. Ha, ban ripen im yuno. Ripen im ki mo katu bengin iPad yang ka. Lenong Lenong ban riu em lenong ban riu kat pra. Kat pra kat khandai. Ha. Ti mentah ni pen scam biang ya tu ka jutang pergi pen im. Tu ya katu ka jutang uang penlong scam lai. Ti to kemudian ni silong itang kajutang nganta ka baaru uban biang sa sisin ngati ngan pelong scam la kajutang bat phi yem kawan arsin tu ti katu ka dekat ka bakat wei kaya jan ba kati ka dekat ka bar wei jong ka lenong ka pra ha ka dekat ka bar wei ka lenong ka pra ong ublay ngan tim syu ikhan dau pat na ka benta ubrio ngan syo yap pat syu yakiken jaba imbaro kumbang ngalale ndai Dipet bah tu ka dekat ka bar wei jong nong ka pra te mentah kan ka dekat ka bakat wei jong ka lenong ka khandai wong bada ki ka jing slei en ot no syu ya ka do baro ya ka do baro kamu di kimran kimreng iki brio baro baro ka do baro lim ni en long syu ka jing slei ka ban penjat no ya ka perthai tumat hang ni ka jing simrai ka jong blai balano lano ka kam dei syu ka bon simon penjat ya perthai baro ye tengin nim dei ban sung thu bakla ban ni ba kitu ki bayak pada aku meno oh kami jing keli yap mengap yap jelok long ka jing ong hani ka long salon sar ka pada ka umon penkut ya ka jing im baro perthai ka num jasyu kan nomor ki don ki jaka ki basli ki beri ki yap dek popo ajar te ka tu tekan num ya so ya himat kan ni makani ka boleh kurang ka perthai par we to poi kitu ka dekat ka bakat ar kani ka dekat ka bakat ar ka peteng ter hadu kani ka dekat ka bakat nyau mo ha kani nadu kani ka dekat ka bakat ar ter tu ka kedau we ya kadak bat ka jingkan mau kadak bat ka jingkan mau mo ni wong ba kani kalong kadak jong kata ka jutang ka bangan bu juno ding jonga bat phi bat ki kin jaba imbaro badon na bat phi ha ban dakut ka kerta ka perthai kani ru serta do wai perthai dakut ka perthai ka mut kadak kan yang dai kata ka kadak jong ka jutang to kadak tu wong hani ka dekat ka bakat lai ngan bu ya karenti haulo bat kan long kadak jong ka jutang ha pedeng jonga bat ka perthai hamdai tempat noa ndai karenti haulo to yangi tala batai ndu sya ka ding nu simpeli tengi kaya mir seta to ka bakat saw kan jaru habangan penmi no ya ulo halor ka khandau bakata karenti kan pau hau tau lo tingan kan mau ru yala ka jutang kadak uyo kun mau jutang kapamut yangi mental dangi simpeli hang teh sahib beneng
temut kabit kabyang bahangi bangini kan mau kan kebentar kan ni kan kebentar ka boleh la kerana do ko por yang nawa bukan muslim mun sli syu ban Bangini ha yak do borok nawa eh. ko thai kan bagi ni miap lut barok long kamut pa iti simple liang mami aksat kan em long hang nu kat habadon namar ni bong ulo o te makidon kipor kiba udon tang tu lo o ni iu simpeling ha kidon ki khap ki bukum kita ha kan sejauh selabu ha handai long katu kalong kadak ni kabo beli wai dak kabo u yathu ru hau no bakat badang i ti kadak kamut kanum jasyu kan adu wai ni kai stonat u bu ini kentin kan deh pe tu ka ikti kentin badan sedin mo to ka dekat ke bakat riu oh syamu ka dekat ke bakat santu syaban pengkut bad kita ki mungkin man long ka jing shlesyu ikaban penjot ikadok barok bad kata kerenti kan long hau tau lo ngati ngan khmi ya ka ban ken mau ya ka jutang ka bom jukut apedeng ublei bad ki kin jabe im barok na ka dok barok kat badan na ka perthai ngistra mesti kentin mo ngan khmi ya ka ban ken mau ya ka jutang ka bom jukut kejutang ka bom ban ken mau ya ka ti mangi pada ki besi mentah ka jing khoi utrai alot sapar justru ong le ikan ni ya ka ban ken mau ya ikan mau sekali tak sibu itu kentin mo to dapat wakat niyo bad ublei ula ong hau noa kani kalong kadak jong ka jutang ya ka bangalap long skema pedeng jonga bad ka dok barok ka kat badan haka perthai tak sini long tang ke baitu e kadak ni kelam batai bede dak umai ban kelam batai kini bau katakan ti kalong ka kamut ka ti long sepeni kimut ka Slong tang kadak ban kan mau bau ublei unum penjat syu ya ka perthai dak syaban jam sakmat ni bentar mas tenat bah kamut ba bahag ni ka bentar ka ba ukren sepang ko ti ka bangim tangi lap penrung ha jumot jungi badu simple liang ka mut ublei ha ba ukan mau ni ka jutang ba unuwa ba ki priu bara sim kan mau tang marwai udah air kadak ba khon man riang bi kamut kalong gay ka ba sultanat ba su ie phai ta yu tong nong kan mau te namar lada usu kan mau ai dak ma ngin num tem ada ka jing a jong uyo to renti ba mangi simple liang oh ta kan long ublei u penyo haduk kat ni de namar ka jing long hop ka jong no ublei am ka jing kran pedeng jong ublei bu nuwa kalong ka jing ku yang ni benta bagi yo ikini ki benta ki koridor kan akan ni ublei ka jing long jing em go jong nuwa ka penyo ka jing ku yang ki long dian bara ta kan long ka jing de ka jong u te ba ublei te ka jing kran pedeng jong ublei bu nuwa kim long pi jing ku yang ni bagi pulih long ni sung thu menta ni ublei bolong long thau jong ublei boleh bukum no kan long wat habaya ka pom ka badan hubriu 4 simlaweng ya ka handai ublei sim no ubriu undang ye ku pen ban long u yai senran ikan sim pendekut namar udon ka jong ka jing thu kunu penwan sya ka jing bah ayu ubriu tengnya poin sti ka thup ka bakhat do mo tu noa ba ki khun te ong tu ba ki khun sedang jong noa tu ka khat phra mo ki blai wan mi no na ta khing ling ki la long usyam uham bat ujapen uham ulong ukpa jong ukanan to itu katu ka dekat ke bakat pra kam simit hu unu boningkong unu baar nu bakat do usyam uham ujapet ni perkat kasingi mut usyam boningkong uham baar ujapet de wala ini hande hang ni ngin syam bakam long punta ngin syam ni berkani ka jing kedau kerpang hang ni ba uham ulalong ukpa jong ukanan kade bakadon kakhana pada hang ni kabobot balai bala kadau kerpang tang yuni bulong kpa jong u kanan bahading sai ya phai bede bakajing pelaj ki khun Israel na kari Egypt banai syakari kajing kular bahading setiap ya kata kari kulang bade kari kanan balai kulang kami kumnu kata kan ndai kanan kamut bahyar pateng hina u kanan nuwa ndai pikir kumni mo ham ulong kpa jong u kanan to kini laingut kilalong ki khun senrang unowa bat na kini hi lapan priang ya ka perthai baro lagi brio to kata slong tang ka statement ka banyarap ini to nginum ya bon ketin nginum ya tai lo jang ni kalong kasuk kemudian ai ka ban ni perkhan tindai ki ai ka badon kam hang ni kalong ba na du to dekat bar pho sharum kan hadin kata unuwa ulasdang banlong unong rep bat ulathung ya ka bri so wan tawan so wan ne uding ulip
ta So sowan ha ka translation jong ka testament kasi ke bapen mi kas nam kat praspa nyu kuwe ki nong pen kala kasi ya ka testament ke thamai kim shimbu da ka kentin sowan nyu so grip ki bu so drakya Kadiktin kasih. ngamtip Drakya. tambah abang apa is Manipur ngaso kumaki ong so grip drakya kan Sa Manipur. ngam tip ka wan na kita kantin yo kadi wan ki Bengali ru even tip Yo kada kajing siyam kaliang. ha Kajing siyam kadi kaliang. kadi ba ising kuliang namar Tim sim kuliang. ni hapo ri kasi te angin dek por msywaru kim de ki bangi arab so grip tandai lang pen kam tau so wan ti kan ma ka gospel jing yo anes ngi puli ka tukal nang bukat sana ka tuka testament kat praspa nyu huai kong bait ngalong uding so drakya Drakya. tandai Atrai lang kadi hidin kecil. dia kawan kawan kin Hadin nasa kadiktin siyam kaliang. Ti kumang iyo ngi menta. Uso grip sa kadiktin parang. hoi Isu siyam kaliang kala kasih. Drakya. Elong kata kasulong tang ba kalong ha ha kiti kipor kin long kabanyarap i kalong bit ba kai kabla dan hak transition ka munsha long kastenat yamban song thu Ban- mo ki mau, ban yos mau. kami ti kintin dari hadiam mereka poin na shniu ding so wain Hakani ke episode ke banwan ngin yakhmi u ham ule ndai sha tim u kanan ndai le kupa ngat na ki khun kataru kata ka jing tim ki kintin kila e te marau jong ki marau